Ka Khasil Sutumus District Council KHDC lengba katnat ilaka administration kalarai banthung dok siang mulonra ek jisothu jumut hapdeng ka hima soyong bat hima jirang halokasnat nongwa mautumur habakren hakilat pthai kubor den ka jingkhot jingalang ye kikli noyalam nagini ki hima haka absentrik luber arja arkwar wa chambor war ubade step member in charge ilaka administration ulong balathung yoba robot jun kharjaren kumuk siang nagbanta kani ka jingthmu ulapan syai bakasnat nongwa mautumur ka bakantup ka sautlik sinong haswaus nam arja katsan kadai kebenta jungka hima soyong bat hadien lapeniso saka hima jirang hanrei menta da ka jingpan biang ka hima soyong ya kasnat nongwa mautumur ka konsul kahap bantuklar lada IT biang saka hima soyong ne penne bat ka hima jirang ru kandai da kalenti jing sothu jungmut ngi lasyem ya ka jing yakut ka jungi ban naka benta ban wanra ya ka jing ya snuthu jungmut biang hapadeng kini ki artli ki hima haka bedai bat ketika senat nongwa mutumur ngila thung da u mediator lani ukseng uban coordinate yakini ki artli ki hima naka benta bakin wan shaka jingya snuthu jumbat lese lada kadai kumba ki dawa badai ban phai biang ya katika hima nongwa mutumur syaka soyong ru kadai langba uni uksiang jongi ka bangila thung na kabanta ban koordinat ikini ki art lagi hima nile kran bun ki nile plu bun ki ai haswa bangin sapoi syaka takarai nile kran da ka pasai kadar menta nagalyang jong u sem jong kahima jirang ulada ban kran sai menta ba kamdan kanu ka jing ya DS8 ya ketika jaka ulendo soyong sum terwadi saka hima jirang bat ka hima jirang ru kam sumla siu da kador ban shimti ya kati ka jaka kanongwa amutumo tenrei na supen sai ki ba ka jing shimti jong ka hima jirang ya ka himan ya ketika snap nongwa mutumur kadai ka baya da ya kat kum kalenti namar ka jingkwa jong ka hima jirang ru ka ongba nginum simti yepi lada phim ya da kalenti te ngachuyat ku yepi ya ka history ka balengkot kalong bakane ka jing dawa jong ki ki nong song snong hang thi hapo ka snap nongwa mutumur ban penyeso bat ka hima jirang kala deina du usnam chejar khandai spa prabhunyo ngingi don in record ye kisithi baro kabaki kilatho syaka hima jirang kilatho syaka district council kilatho satu ka state government baki kwa ban penyeso no ilade hakasan syaka kadar syaka hima jirang te kadai ka proses ka balaya ter na du kita usnam chejar khandai spa prabhunyo baka sapois hadu senam arhajar khatsan haka khat neutrik jong ubnai april jong senam arhajar khatsan te kala don ka meeting ka ba kila convince hangthi haka snong nongwa haka ba kila yami lut kitu kisnong nang to but ulalet em in charge jong ka ilaka ha ku por rengkat ba i local MDC da ka buram em jongi beton rekat ha ku por ban late syaka tu meeting bat kila sim ya karai ba kin penskam no ya ka jimnya so ka joki bat ka hima jirang te ka hima jirang hadu kata kapor kampat simti te dai tak hadu bala dep ya kata ka meeting baha benai akos juga kan retrik jong benai akos rajar khatsam kila ya syong ya ka meeting nang ni kapalawan nagaliang jong kahima jirang bat nagaliang jong kahima soyong bat kila sim ya karai bat kila ya menjur ban IT no sya kahima jirang yakini kisnong bat hakan retrik jong benai akos jong ka senam arhajar khatsan ka district council namar ba kila ya menjur maki baro art lagi ma ka district council kala penskam no ya kata ada ka ba penmi ya ka approval bakala da penskam ya kan de ka jingya menjur jongki dan IT no ya kisnong jo kasnat nongwa mutumur syaka hima jirang tedei halor kata kan nongrem ju pensai hakane kapor de halor kata kan nongrem ba kane ka meeting menta ngi kwa ban ya
ban ya konsol ban ya phliu jingbot da ka be de kata bat ngan shuya thu ep bahadu menta ka singiru kata ka sur ka willingness jong ki pat ba jong ki teki shnong hi kadang ne kumba kalong hau arjar khatsa tedei na ta kadau na mar ka jing kerpat jong ka himaso yong badai ban pan phai biang sa ka himaso yong te kala pelong ba kane ka jing kan du lang mantangi la shem sun dan ya karai ba ngin thung do meditor ba kan don ka jing ya snuthu jingbot ba kumba kilal le ya so bat sha ka himajirang da kalenti la da ka dei bakin wan phai biang sa ka himaso yong ru kinya da kalenti ngila shem ya ka views ka jong ki te kata ka jingkwa ka jongki hi kadang ne ko makalong raja katsan ten rewat la kataru namar ba nakaliang jong ka hi masok yong ka request ba dei ban penpai biang saka hi masok yong ye kini ka sna am tumur te dei na kata kadau ba ngin la ban penbai ye kene kam ngidon kam yum medito nada kan sapoi syakata ban penpai biang ro kan long dakalenti jing ya sungfu jingba te lada kadai ban ne kumbala da prairu ngatrai hadin ba la trikam ni meditor kan fai kansa syah hakata ka por ke ba ki lek ngom jing lang setesha nongwa motor angkat bat i menca silaka to por ba ki ke panyang na te ngaru ngadon lang ta por ta di penbet te menta ka singiru ngaso ka jing tembek ka biang ba ka jing kran nado bro aru hima bene ka hima jirang hayu hima ayu soyong ru menta kamtam ya gitu ki ramba snong ki sodar snong jong kini khat saut li snong kila penpau kila kran sai ba hadu mentaru kidan kita ka willingness ba kindan apo ba hima jirang te menta nang ba kamdon shu kene ga hura-huri gilabu yo kuseng to mediator barong ba yo ba Robert Khaljarin kilada kila kini arkli kisma lomba mediator ban penbe je kita kam dala dei ka lenti ka ban phai biang ru te ka song ha kini ki arkli kisma ringkat batu mediator kin sau ai report atin ba ai kendu kha sikha udo na la ban nada jumlah ban penbe itu ki snong bara ki kwa ban sa ba jirang te ada song ha ka report yang mediator segi ka department election